ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net foodish ordar mapi nginwan ra mangi hakher dob yeng jongpi ki kato kat ni ki samla rang ba na nong ston ki la pen bena ba ka film khandai lan an sa sedang ban peni ba ba sahayau nong ston hado lai sngi lenter ka ban sedang nado ka arpu khandai terik hado ka lai pho terik unai leber ar hajar arpu ar ya ka film khandai lan an peni ha meko fat hall ka badan mar prasha bat ka NRL petrol pump hapo ka snong new nong ston bat ka por ban peni ya ka ni ka film kan long sausin ha ka shisngi kata ha ka por shibaji lai baje san baje bat hanyo baje janme kumta nakaliang jong kinong penyat ki bawan ra ya kani ka film khandai lat ki khot bat wer ki paj ba ka than nong ston bakin wan sakhi da laki jong ki khman bat ka dor jong ka bai tiket kan long shispa tingka ya ki rang ba bat saupo tingka ya ki hep barin ni nakaliang ki samla jong kani ka nong ston was ksehil Minwan ra berpergi kena ke film kasi kebitan napa bat ke bakerten ke kendai lat kajaka kenong hang ne hapo meko fat hall persya NRL Peter Pom jong ke chnong ni noston kapor kanong ha kapor shibaji no paisni lai baje san baje pat new baje janmet kataman kasni kabai tiket kanong tang shispa tengka na kapenta kirang ba bat min ai labu ya ki kena red hakador sopo tengka marway tengi lale khnami kene ka jingsi mi bai tiket na kapenta ba ki padba jo nong ston ki lat banwan saki batek de lagi jong ya kene ka film khandai lat ya kene ka film khandai lat la producer bat la direct da u komandar champliang Baderu wei u nongsna film jongane ka jala jungi ha ke jingi trilang kum director assistant ba kiki karot badai wei e director iba atbet ha ke jala jungi banshna ye ki film ha ke ba ngi lapek ya ke jingshna film jungi kelanjan yarengkat bat kini ki Bollywood director lane bat kini ki Hollywood katkum ka jingpen jingi tengi kerman bat ni anusim ye baba kiki karot bai nang shna issue ya kene ka film te ha kene ka film khandai lat lai shimenta daki ting shop ki puron kum jong phira todam badai wei e aktor kuman shongno bala tibet bagi banang bhavan ak kumjuru kumu golden susyang bang jikot ibadu dewe aktor ba ki nong pekai bangi ki paiba ni ju tenat lada don lang badu lane badu ne golden susyang ha kane ka film ru indon te na kaliang jongi ki samla ni kerpaten ye pi ki paiba juga nong ston ban wan ban pek dalam jongi kmat ya kane ka film Kena film ngat ngala WE ngala le kenang atau Shillong bagi kedua ikut mandar sekalian bat ya gini ki aktor na kabenta bangan tip shua ya jong ngat ngala UE awat kalong kai film bi tanat bat kabadon ru kajik senang ba klaim ba ha kena ke film ha gini ki juk ki banta kam tam kam yin kang sen bat ha kajik nong jingman jungi ki paiba jungi kasi dengan khot ngawer ya ki paiba nang ni wes bakin wan saki la jong ki khmat ya kene ka film na kene ka film kalong ke jingsnya ya kini ki kun sama demi muta na kene ka film kene ka tes la yo abdes muta kene ka tes ba ngkong la yo kun re na ka da bum biang penbiang ulok re la ya ki Cambodia te ngam dapat than yo ba kim su tnap su ban wan pet re na khot ngawer bakin wan la jong ban ai khubleru ya kini ki actress kasi ki aktor kasi ki bala let ya ka sak ba lapnon kam hok ya ba ai uble bani ai khuberi ki director ba ki la long kum ki director hindi kum ukram johar ali ratham ba ki we ai khuble ba ki la sang sim kum ki style Bollywood kum style Hollywood te subha ki ba ban swan sakhi ya ka film to balon internet ba ka ba danong bahar